Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka Maulai Town Dorbar kala shong ye ka jingelang ha ka khatnyo trik ubnai nai lar arajar arpuai harengkat ka jingdon lang jong ki seng bhalang ba pher ki badan hapo ka shatri jong ka sur ki nong Maulai kala kentu ye ki to ki samla ki bala kurup ye ki suloi jong ki pulit ka maukon ro outpost ha ka khat santrik ubnai nai lar arajar arpuai bakin IT no ye ki tiar siat shaki bor jong ka ain unong ai kitin jong ka Maulai Town Dorbar ha ba ye keren bat gilat pathai khubor ula kenturu ye ki samla bakila ban pentib lengba ki nongkit kam snong jong ka snong Maulai lani ki la ru ban supha da ka jingtho ha ki no ki nongkit kam snong jong ka snong Maulai na ka bentaban IT no yegini ki tiar gitar bakila kurup na ki pulit menin ngiladon ke jinga kendu kumta deputy commissioner ngiladon ru ke jinga kendu bat uchi minister bat kunjuk ru bat deputy chief minister baru anut ki menteri badan buram kila pen pawe ke jing smokhya ya kai ka belajar ha ka tusni ha ka beladon ka jing syak ni no kita ki tiar ki am sila banong bak beladon ru ki jing ja ki ba penun ra ya ka jing song sia kum bangila jo ka jing keren bat chief minister by deputy bat EDC mene ka jing lang ru ngilai perkhat bangin ai ka apil syapito ki khun samla kiba hoi ha tu kadi kapur jong ke jingdom ha tu sni kadi kapur ka ba ka jingdom ka kio kila kumle ya kai ka bakile kum tamne ha jingilang ngile ya kren la thir bha kalong bangin kerpa ki bakin smubha banwan shakmat pentip haginu kinu kibrio ki ba phila ban shania la kalong kirang basnong la kalong hai MLA la kalong MDC ban ai ka jingtip kat kum ka kulal ka bana chief minister hi ong ngi don kam tang ye ki tiar ngim don kam ban tip ki brio je kula ai ki jing kulang bakanum don kanu kanuru ka jing penstam nri tang ko wei ka long ba ye ki tu ki tiar ye ka bukil kum sim kin sngobha ban pen tip ban pen phai no la ki berat kanu no jakaru kila se banum pen pawil dia kila ban tho di nu kot ban ai ho nu responsible citizen u jongka shnomulai baket clear bagian penting kenang ban la ban recover yang ya kita tiar kita dei ka bangia keren bangia liu jumut bakan dei tangka apil nakaliang jongi nakaliang ka jongi kani ka ba imla al penting na mo bele itu ka kata ko we imtip dik na ba mulai no di bom de mulai dengan tip ka dei kum collective responsibility ka jongi ban restore dia ka suk kesati orang sutu menta baka ka sarkar celar kat bat ka tanat kulit bat kat intelligence of sarkar ilo concern mai kani yo kalong ka weapons on the loose istu of weapons on the loose tingi tiang ba yo kini kena ki pendokam baklah ni kata hakani ka benta kalong ba kenang merai ka jom sok sangai hagi sinong ke jogi ni tepat ni apil ke ni tu ki balakum ya baklah ha terus ni ho ya jom shit berpli ha jingdom ka pitar selah ya kai ka baki kulit lale ah nang mulai ni le si gishim tu senja pan sim tu kali bat tunjuk men rai tiang de gimda cikte part ki beli ki ki ban si ki rai kita ngimte de ki bagi om rada ki smo kulit mesti yeno ki beli ki shania so baba kin pentip si kita ki beli ki shania le si de ki rambas nang personas nang sembala ni ki nom nikmat ki jongiru ni ki jongkiru ba kin pa ki lebay jingko ne ko telefon kalong confidential ngin mangi ko isa safety chu ta ki pentip sya asa selamat pulun na sya ka HYC nakala ka jongi pat kira ai hakta ki borgaan la kalau confidentiality tu kena tempal kertem boleh kata ingin isu ni ceme tiar kat ka jadi dalam ke dalam versi nom kita itu